ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Haga election MLA Naki Hinripo constituency kaseng NPP kajab arpun ngut ki MLA. Henry tang hadian arbanai. Ngut ki MLA jong ka PDF kata u MLA ka maukan raw uba bantai dorling do baru MLA ka sora uba given M million. Kila khliap lamano ek PDF bat kila penyeso LD syaka seng NPP. Kumta kaseng NPP kala Kiew syaka arpu prangut ki MLA. Mentapat salai ngut ki MLA na kaseng Kongres kata u MLA ka Nongstony uba Gabriel Walang u MLA ka Umsneng Dr. Celestine Lingdo bat u MLA ka Mahoti uba Charles Marngar kila mi no na kaseng Kongres bat kila penyeso bat ka NPP. Menta ka NPP kala dan lai puing ngut ki MLA bat kala biang pura bakan sensyar Marwei hi ha ka jila. Kaseng Kongres ka badan san ngut ki MLA bat ka babat ru ka syuki noelam jong kaliang persya menta kala do no sau ngut ki MLA kata lai ngut kila lej syak NPP. U saleng sang mau la resign no adien bola job election MP Lok Sabha bat menta sa setang u ba Ronnie Viling do Marwei. Syan kan salong ke election siteng samoy ha gambe gre constituency bat lada ka NPP ka job ha kene ke election siteng samoy kan poi syakalai pu arngut bat kalas kem bakan sensyar Marwei. Kumba kalong menta ki MLA gi wadan ha kaliang persya ha yeng dorba thau an jong ka jela ki dan stang shpongut kata san ngut na kaseng TMC saungut na kaseng VPP bat satang Marwei na kaseng Kongres.